Kajingyo ela kajong gajela kaladap bankot syaki san pulai tili kisnem. Bat kumbapau ka Meghalaya kadang don kampun ki kampenroi. Hende kajingya lentipat. Lalap baki don ki jaka ki beladap ban long shnong nadu kispa snem menchua. Kapasungusi kalong baki ni kishnong kim dan ni ki kampenroi. Hadu snem arajar pesau. Bansyai babale kita ki kampenroi kim poi syakati kishnong lingba ki skim sorkar lakalong naga sorkar jela ni sorkar pedeng. Henry banyo i tang kumba arteli e kabelawan lingba ki nomi ikmat. Kenang bantip ya kadau tenrai usulong mil hakatayo beladap ka arplai trik unai weng arajar pesau ulahiar syakawai kishnong kaba umpat don lintiya kali kumjuk ki lintiya kejat kiba patla ban pinbiang lut ka boarding ka umdi ka jingbom yo yu khau ration bat kiwi kani kishnong gade kabahap apo mau kontrol konstituensi badru bandon ka jingye keren ba ka jingye kendo yaki nongsong shnong nadu kisamla ki longkme batkumju kirangba ngayang hangni apo kani ka ying school ka badai jong ka school ringi ba government lower primary school ka badai hipo jong kani ka shnong ringi ba ka bahap apo mau kontrol konstituensi bat ha shuaba ngan pois kini ka shnong ni ha banyai kejat kumta palat ya ka laipo saupo minute but haba poi kini ke snong yala ban sotho pakani ke snong kade ke snong panong no kalahe namar ladon palat ya kumba sanspa ngut kimen sim ta kinong snong kini ke snong klam da khen yaki khilung khna namar kani kade kat kum ka jingdon jong ki bri po ka electoral roll ka bakila yo ban thep ka vote ka jongki namar ka polling station ru ka don ha kani ke snong but ka jingdon jong ki long yeng ka long kumba sispa sanpho bad haba fi habangi wan pat chikni ka snong so si ban ong badang bun ki kam penroi ki bakani ka snong kadang dei ban yo habangila wat ban snotho ke ka daw ka bakani ka snong kadang ya ka ba phila ban i kani ka school seng na du snem khat khandai spa lai kata mut palat ya ka sispa arpo kalong no sispa arpuai teli kisnem layat kita ki kampen roy hapo kani kisnong impa yo i kwe wala ki donru ndai tama ki klem terekam te kadaw kaba pipi kwa ya kabangin pen sngow shapi kai kadaw jong ka jimbom don ka roy ka par kani kisnang in ya kran bakini ki nong snong nang kani kisnong namar ngidon kam man tip kade tang ning ba ka jing ye thu ka jong ki ba in yo ya ka jing shisha ki daw ayu bagani ke snong palat sispa arphui tili kisnem kamdon ni ki kampen roy hinde phi i pat da jing tres tom ga jongki lingba ka kamai ga ji ka rep karyang hinde kilala pat bandon la ka jongki yang kisem to ngine ngap ya kasur ka jong kini ki pajba na kini snong ringi ba pat ngine kren kini ki pajba bakin yo ban batai ka daw ayu ka pelong bomdon ya ka roy ka par po kini snong Haka jingyo banyakran bikin nongsong snong kabla penkendet ya ka kenho nu shlong miel kadai baka skim sorkar pedeng kabajan baro kisnong kithan nong kendong kilayo jingmentoy kabatep kum ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme MGNREGS kadang shio bandrung hakate kisnong dangshen bat kabaki dang shudap bantre shiwa tang khat arsingi ngayang hangni bat phi hakani ka jaka kabangala bani i bagadon kini ki jingtei ki badang ya chakmat pila bani thu namal ngaladep ban kumbang habawan kini snong ngatip bakim don ki kampen roy dengi i bagi don kini jingtei pila bani thu namta ki ke ka bakini ki mau ki don namta pi mut bani le ayu ini ka jingtei menta ka ba phi yo i kini ki mau ki don the ngia tei na ka benta ka tu ka sispa sngi ka ba lawan na ka sarkar te ban penhe ya kani ka manan football namar ba nakaliang kacongi hakacing sisiangi kwa ban yatrai hakinu kinu benta ha hapok ka sinong hare nakaliang kino yalam sinong kim ailat kim nom ailat ngi ni hap ban ya phai no sekani kamaran football te kamu kani dikasin kani kong bakata kami ngisi tip ya ka ko MGNREGS kata sispa sngi te kadi kasian ka baning kong bagawan poi kani kisnong hoi kani kadi kasin ka baning kong ka bang kai ka bangiyo ban yatrai hakani si khat arsi lengba ka ching sim khia chong video hakabanas dang kalong ba ni kum kinong song sinong habangi phai haka imlang ka salang
kamdon kata kacing ya baik mo haba kamdon kacing ya baik ngiwat kilat kilenti nak kalian congi kinong song senong bada kumno bangin yo bakum kawai kiwai kisinong ki yo lam yakene ka benta te ni syem kan leng ba kacing ya rap jong kaseng KSU ban pen ya kenduk yang ngi bat ka bat officer jong ka blok te hadin kata officer video la sim khia kan ngi sungu sibon ba sar video ila sim khia na ka benta chongi ki ba thrang ki ba angnut kumno ban yo ya kata kacing belas ngi te isar video ila wan ru hadu hangne ban ya kenduk bat ngi bat kinong yalam sinong ban kumno ban penbek bangin yo ya kata kacing ya trei mo te hadin kata haba isar video ilawan henry imla ban penbek namar ba kinong yalam sinong kim sem la pediang te hadin kata da kacing sim khia kacong lembat kini ki seng KSU mo ki seng balang ki ba kwa ban yarap yang ngi ken nama kacing ut kecongi haba sibon ba kicing duk kicing kerduk mo ngi kwa ban ya trai bela te leng ba ki KSU ki penya kenduk bat ngi bat isar video ru ila sim khia ila daka cing sim khia cong bat ai ru ya kene kacing trai sispa sngi mo sispa sngi bat kibor ibat hina ka office ka chong henry ngi sulong bai tang kinong bela sngi te kaliang hapor bawan ra pat menno kani ka jing ya selok ka jong pi ba video wan sini ngang klem kan mau su ka to ka jing ya selok bat video kum nong gade ka bedang sien kam sem na do usar video badon barim balalai no sar tariang bayang iong kita ila cu ya selok yang ngi bat ila sim khieru namar ba kane ka cingwan kane ka copkat hasinong congiem dei hakarta cong iba yo anis mo hakarta cong iba yo anis kum urang ba sinong te henry imla apat ban penyaj namar balai namar ba bun ki taki cing persya to kini kita ki nong yalam snong ni habala yo pat banwan namar khadas ni filada ban yo tre kadonem jing persya naki kadon na kaliang urang ba sinong bat sekretaris sinong haka sngi ka bangi ngidang ya tre hang ne haka sauterik te kiawan hang ne namar ba haka sngi bangi ya tre kiwan ken kita ki staff jong video ken hang ne ban yalam yangi ken te uwan ban ya kenduk bat kita henry utapat ki staff jong ku video usu pha baik yaki ba kin lek ya kenduk satai ngai hang ne te ngimla ban pensa nge namar bangi ngisuan tang nakabor jong ka office teminta vio jing kersan nagaliang video marka sorkaru hot haba wanra ki kampen roi la dakin ki noilam snong ki persya andekat ba upaj ba ukwa mo te hato nakaliang ga jong pi kum kinong song snong pi nem ba ka don kam ga jing kala bai de ki noilam snong ro hoi ni yo ke nyata ni don kam ya kata kacing kela jong kinong yalam snong la da kalong kum ne kamut kacing do nong jong ni kiduk kisuk kirangli kicuki nabaro habaro kacing do nong ka bakrau pi kumno ia kata ka ba kumbai mai la batai ba kade ka sien ka bening kong bayo ya ni kampen roi kata na kaliang ka sarkar ba pi yo ban ye tre ke ga jing sngo ga jong pi kum kalong kumi to ngadap da ka jing sngo kuman ka bakrau ba isar video jong ila lek sitom la ka menta ban penulong ya ni ka jing terang jong kum ki nong song sinong masuban ai ku blai sibun isar video pat kum curu ya ka sengki SU maulungot circle Tapi habai de kata ka jing don ki ba persang kata ka de nakaliang kinong ilam snong bam de ban don kini ki kampen roi ka thai ka daw ka ba kumapi kum kalong kumi pio sngo ke ka ba ki pelong ki ban persa ngasem cing man mata ya kata ti ta namar ba ngi ba ka snong kala roi tenre ki kampen roi pat kimpoi jingsha
kanu nu kasnong ru kamla banong em habawan ni ki kampen roi ngi pediang ngi de ban pediang ka de ban long maka jing men toy nam ta pa te to phi je don nang ma jing slok para long kumi ba kum ki long kumi phi don hok ban pen sngoi ka sur ka jong pi kan thei da sum sim sitam lakum lakum no ru isu dap jing lang a man sem da ngi ang nut ba kan wan no ka jing ya teli po sino ban wan no ka jing ba kamot phi ru kum ki long kumi phi kwa ka jing kala po sino ngi kwa ban yo no ki we ki no lam sno ngi kwa ngi trang hadu kata-kata kum ki samla bang awan ban yeng ha ka ni ka sno ka jong pi i bon ba ki kam kita ka jing duna ka sno ka jong pi ka e ka jing yu i ka jong pi kum ki samla ka e ka ba phi trang phi ang not hatu ka don nem ka ba phi i ba de ban don ki kam pen re po ka sno ka thau là đơn kỳ cầm bên rồi bộ xin ông cả thao rồi cái nó kỳ sắm la rồi kỳ dội chúng mình tới lăng mà bộ xin ông cả thao cũng thầm cũng nghi kỳ khna bên nhà kia săn cái nó là đơn kita cái chính bela từng nghi dội cắm lăng anh mà cũng nghi kỳ sắm la bên nhà tray bên nhà bela nghi bộ xin ông cả thao cũng mang alum jing tip wan jing tip ngai yo jing tip ba ki school ki la don hang ni arlai teli te hato Handrai pat kidon ke bah ladap ban yatho ba ka jing pep school jong ki khun samla pat ki bon haru pla ban yatho ka e ka daw ka pelong ta ki jing e yu ka ba phia kendo cái chính trong nghi cũng kỳ nó cân đồng thì lòng cao ấy ban cái chính đục cái chính cân độ bỏ cái riêng cái sâm ban không tâm như kỳ khôn mà ban nhập lại school cả ban cái chính đục thì cái nô chính trong chân cha nằm cái chính bela cái chính nghi rồi cái duna nằm cái chính đê chính răng chính nghi cái nó cân đồng rồi cũng mình ta lại năm thì cái nó cái đo cái mur cái duna thì lòng cái sim chính bác cái những cái nó cân đồng ban năng start cái khôn cái tí trong nghi cái sim chính trong nghi cái lòng cái ta rồi itu nyala yo snoi ka ta tenre menta pat hatu kani ka jing bom don ki kampen roi ka ta abede kata ka benta pisngo kum no kum samla kata lai te kalong ka bakmat ba ka ba kata ba yang ngi kum ki khon samla ha ka jing sia kham tam dan biang ka jing bela sinong hathau da ka no ki khon samla jong ngi ngin yo ban ya bela ngi ha kum menta pa ki por ba ka jing bela kam don ka jing kham tam ka skim na po ka sarkar kam pat ju don ka ai long kham tam ngi ki khon samla ka no jing do jing menta jong ngi ka bakra wan cha ka bangin yo bela sinong ngi hab ban ya karat sinong wei hab ya lei wat jing bela sa wei sa arum ta da so kani ka pelong ki babon ki khun samla wat ban hab ban pep ki jing kulir ka hab ban pep ki bun ba bon ki ba pep ma bun ki ba te kai ke jing kwa ka jong phi kum ki khun samla mangi ong ba kinde ki samla ki ban pet pat ya ka pateng ka ban sawan ban sim ya ka lingkor ka jong ki ban yalam mi ka snong ka tha mentang le yosngon ki rangba ki long kumi be ki ong ki nong yalam snong kim byang ha ka ni snong cái jing kwa ka jong phi kum ki khun samla cái jing kwa jong ngi kum ki khun samla ta long dala nang ni sakmat ta long dalong ka bala ta khnang bangin la na ban wan dur ya ka snong ka thau kan long ka ba bha ka ba miet khnang bangi kum ki khun samla ro kan long ka ba jing kar khu ka ba khra mo ngi jing yo jing mun tai lang ngi kum ki khun samla na mar ba la da bha ka snong ka thau ka skim ki nang bon kum ta khnang bangi kum ki khun samla ngin yo me bala ya ngi kum ta kiong namar ba nong yalam snong kim pediang ye ka sur jong pat ba te to phi inem ba ka don kam me ka jing kala don kam te to ka kamno da ka no ka lenti kini khun samla kin kan wan ra ta ka jing kala trong một lăng sợi tali lăng rồi trong ra trong kala bên cam nhiều nơi làm ba cầm kham biang biang làm snong bạch bạch mi lut đây bài sáp làm cái chừng cái làm bạch bạ ta không cái chừng thằng cái bạch bạ lingba ga jing yo jing ekran bekini ki nong shong shnong ki bare yo ya kata ka job card bantre ya kata ka scheme MGNREGS ka basngosi ka long bakita ki kampen roi kim shim lala ban poi ya ka shnong ka dei tang na ka daw ka jingle dan bor ki nong yalam ka dorbar shnong ka badan hapo ka jing yalam jong uba lovely share kumurang ba shnong ka jingla pat ka ni ka scheme ban yo pentre ya kata ka shnong habas ngap ya ka sur ki pat ba ka jing yang rang ba block development officer jong ka maukun ro CNRD block uba clustering dhar na lor kata na ka jingyo banyakren begitu pat ba layo ru banyakren ber urang ba snong berim jong ni snong ubala shaweng no tang sipor
Uba Yones pengrup. Kabau labatai ka daw ka pelong makasnong kandu yaki babon ki jingmentoy. Bentang adon hakani ka jaka hadian pengalawan na katuka. Jaka ka ba kila pentre ya katuka jingtre si spasngi. De pila bani i ba ke jingtre ka de ka berang sida pentre tang khat arsngi ba kini nosong snong kila yo pentre ya ka skim sorkar ka baning kongdo hapok kani ke snong. Bentang adon pat wei urang ba o bala long teng urang ba snong kani ke snong ba Yones pengrup. But bangin la ban so tho pat kam banya pat bale ba kita ki kampen roi ki e ba banwan kani ke snong ke jing tmu kum kiri urang ba ki don nang bata kani ke snong kata nadu ba kila long ki nong snong kila he lasan kani ke snong tong ini keren ba Yones pila long teng urang ba snong kani ke snong do ka jing yu i jingai ka jongpi ka thong nga jongpi kata kapor namar ba kani ka kelapat hadin ba din bekas pila yo jing tip ki don ki skim sarkar bo per de haga tu kapor ka jongpi ru hatu pila don nem ka jing persang ba dei ban yo ban wan rai ta ki skim po ka snong nadu ka arcar khat pra da ka jing sokhia nga ba sim ya ka ne ka kam bat ngala kerja lu kemat kedor bar sinong ban wanra ia ka suk ka san ka bah ka miat kroi ka pa namar ngan ya thu be ja pikat kum ka cing sia balai ba ka cia kum ne ba ka long kum ne kadau ka baten rai kadai namar ka cing le kerke lani ka cing bam caklu jong kinong sencar sinong aka por ba mensua ha ka bangi dang yodon altli ka sentan ban sam yo khao so pai ba nong song sno ndai ka ai ka bala chia la don kinong ai ching mut ba la dai ban pen long no ka wai ka sentar trong ka sno ka ban bat hi da ka bor trong ka sno bom dai su ban ai ka bor ha kini kidila dai ban sim no da ka bor trong ka sno te urang ba sno lalum ya ka dor ba te hang ta kala mi ke cing ya pe ke cing ya tai bat hang ta la mi ke cing le cubor klem da ya ya kalenti ka badai ban wan ra da ka be sung cing mut la surai kerke ya kan ke kam tang da ka bor bala sir hamu pai ba bat den ka ta kadau ba ka ta ya udilar borem bat kumcu ya ki pai ba ki badang sania ban ya bam yu kha aduk ba kila lej ban pen ya sok no sia ka sinong yorong hap pasentar yorong hap tang kum unong bam kau ndai kum unong song sinong dai na kata kadau ba kami kata kacing bitar na kalian kinong suncar sinong ba la nyeu kan jaki ba ki dai kinong yorong hap ba dai na kata kadau ba kim no asu ban ai ya ka certificate ki NOC barok ki kot kisla kicing don kam namar ki laong baki dai ki nong wei bat kata kacing persiang cung ko office ban ra sipo na ka benta ban pen thanda ya kan ka kendong penram ko mi handai ka ciaman kumta kaliang kinong sencar sinong bat nadu kata kapor kemudian cim cu abaki lum ya kador bar kim pediang su ya kini ki balai ban ya bam khao sapok kasentar yong hap ngangai ladang bakla kidon hapok lai phuyeng bat dai halor kan ikan nongrem ba kawan ra kan kakta kan yaki matrikam parok cong kasnong haka imlang salah namal ka kacing dai bat ka department ka surkar yau paro unong song snong hapok karengi ba uba biang kikot kisla la ni uba 4 don kot kisla udai utrai nong song snong cong karengi ba hendai dakani kacing bakla cong ki rangba nong sinsya ka penlong ken ba ki kentat no ya ki penduk no ya ki kum ka hok cong unong song snong kan kata ya ki imlang salang ya kalong briu man briu bandu no ya la ka cong ka hok kum unong song snong kemudian nyu bala dai unong wei hang ne anyo baki dai unong wei bat kat banang ya na wei urang ba snong se wei urang ba snong kan ni kanang ya hir patek
Tidak kebaci aku ni. Kimi ki kenram ki cing ya pat ki cing ya pra ki cing ya buntin ki cing ya pendram ki cing ya teipop. Kami ke cing ya per cingmut akalong yeng kalong sam. Sikur si pana. Sikur si cat. Te kum kini ki ki bencia. Kamut nang iken bakane kawan ra ken. Ya ka cing nong nak ka benta cong pai ba nong nong pro kowe. Namar ba. Kasuka kayat ket kum ka ancong kasuka. Ndai kalian kasinong ka batrat ya ka ancong kasinong. Kemudian uno ubreu uba kasinong kam itu su kemudian timut ban kanglat siadu ke departemen baper banom itu su ya ki kum kinor ngiba. Kalau judan kum kata ban ong ba ban kidon ki nong song snong ki ban syak kentaj ya ki jing mentoy ki badi banyo na sarkar. Te habala kang ya ki bakin nom yo su ya kata sertifikat kan. Kamut kababon ka hok ka baki dai ban yo kilado. Manu ban ai ka sertifikat ban pensisya ya ki. Kamut kila syaweng wada kalis jong ka kabadai ka de yeng baduk ki babon ba ki bami kerteng. Mana ka por bangabat kum urang basno. Pi sistem pi obat kum rong ba snong. Ne kum. Natang sistem tam. Hatu kat no pat kade ka pali ke jong pi ba pi de ban song kum rong ba snong. Long hakapor ka bangalalet ya ka ban penbek. Ya kan ke kam bat video harengkat kini kit ka komisi cunga. Bat rengkat nakaliang kini kiba la long persya kata kapor. Kamu nilai penbek dah ka cingis tu cingbut. Nak benta ban wan rapat ya ka roi kapan ka bah ka miat ka sukesan ka cong ka tau. Hendrai nakaliang pat usketri lembat ki wei pat. Ki pai ba nong song snong. Ki persya iya ka dikaan. Ki persya iya ka ni ka rai. Bakiman Ya ki kampen roy. Ban wan ra ya kata ka kampen roy. Namar ka cing isi iya kini kiba la lej ban ya sro saya rong hab. Namar bakim nya usu ba ki dai kinong song snong. Nakaliang conga ka cing keren bat video. Wong baya ka skim NHS. Ngin nomla ban ai silang. Ndai baro upai ba nong song snong udon ka hok ya ka ban yo. Kemud pihak ban di salut ikin iki. Ya ki akau nomor jong ki baro. Te ngaong pecsa kani ka don kani ka an baka snong ka bu. Balada ki kloi ban wan pai ngi kloi ban pediang tang baki dai ban ai da ka cing tho. Tia bangila kren sani bahaya kani ka kam. Habolo aleng manla. Kemud nakaliang jong kini ki ba. Lej ya ka ban penyaso saya kesentar yang hab. Ki keluar ban kok nguk ban pediang ya kata. Ya kata ka anjong ka sinong. Henry nakaliang pat usketri ubadai urang ba sinong balong menta. Pediang ya kata ka bangi ya keren bat video. Bat ukentaj ru banwan saya kecing khot tong video. Kamu la sulai tang bat nga bat ki khot ka komiti. Te minta hadu minta min uni u rang ba snong ba ulong sekretari snong mensa. Uya ini be kaju karai kaju. Kamu haduk mentah. Haduk mentah ngimpat yoi ya kacing kelah. Bat ngi yoi kat banang ya kepor kamut kanang bu cing e. Kanang bu cing e. Tat haduk ba pila yoi nakaliang kawarasyon. Ka supply kamban se. Ya kaban sim no halade ya kacing kle. Nak bentaban sam hino yunu kawarasyon. Nak benta kacing bicing biang chong wei pa wei pai ba nong chong snong. Mo pi yo khaw lut menta hande. Ya menta biang u khaw pi apoi. Namar ya menta kasong sah kamon ka chong briu. Ubamon ban bam yu khaw baro u yo lut. Hande kita ki bombon te nom la ban pen bore ki. Namar bakaladon ka jingkeno persya yorong ba snong. Nakaliang ka kenhun kala persang benlikwat yoni nong ilam snong ubasa syatrai snong. Kaklem yo setia bat bani kendo bat ban chupelong no ban keren dak mobile phone. Kadon ka jingkeno ong ba ki kampen roy kimpoi ha kasnong te na kadaw ba phi persya. Ikai ka ba phidon ban pensai lor kata. Long vi mo ba ngat da ka tingli to ti mo. Oh. Long gane kasnong jongi labun long le se mangi kino yalam hap hidan sa ya kita ki ngeno sai ki ba ha ru kom dei. Long ka dei yang iban sa.
Kadai yang iban syak ya kita kicing keno ya kicing tharai ya kicing ya kicing ki bahar koma. Kadai yang iban pedang lada keno lada orang menurut. Mar sten macam ti ya kampat ba. Ihap mansya ya ki bentuk ihap mansya ya ki ai mo. Kasnong jongi la arpu nam tam mentamo. Kamat ya kejing kamat ya kejing pencar. Kedau kedai namar badon ke penhun ke bayi persa ya ke bor pencar senong. Ikon ki breu ki bathau penhun hapo senong. Kumno ban pen kentum ya ke pencar ke kadar. Long ki persa teh. Ngadu ki kendon senong. Bor ke ki persa. Takumbang ai ke pau to ba hakating dai berkelaj dai. Hakating dai berkelaj. Dai kata hi ka kenhun ka penduk namar kelaj mensua sem arah jar imat hata kapuar ngadang kam kena. Dai gitu hi ki kenhun ni le persa ya orang ba senong ya ka isi jong orang ba senong ja dorbar senong dai meki ki penduk pencet ya ka tan sama. Jika senong ka sakis bat ofis la da kibun bon senam. Dia harin mesin tima ya kamar mbak senong ngalak ban pengkut ya kata kis harga kis harga ngirai batka MCL batka senong. Di hata kapor lawan long la yobia man kit itu upus. Dia ka ofis la ai bang lima tu tim ayu ngam ngalak kedai keteng tu tim. Jala wan kit itu upus Sebagai badan kia. Kontraktor dari Umajun saya po Asam, so yalam nong trei daki briu ma, anak ki Asamis nanti, John lang berkasi. Ya tu kesem wan be nong to ki kena ki asiu kena kita ki nong trei. Saya takut nak jangan hangta. Long ni ba mo hak ni dai kampan roi ka sinong ka bar sinong indingi hap ban sung to kan ni ma. Ukpa udan ke tinggi klik yang macam kajing kum ban pendik pinjang lan ban penhat san ya dikun ki ban pendap pinjang ya kalau kajing kum sem ya kalau kum taru ha ka pinsar kadar mangi basimti ya kena kami dan keting kwa keting sang hadu kata ya garo ya kapar ya kabit pinjang congka sinong katau idon keting kwa idon keting sang labun sini persang ya kata henry hak ni bedek akhirnya dai baka MC mah. Labun sin nawai rong bak sinong sewai rong bak sinong nawai rong bak sinong sewai rong bak sinong nila ya persang banwan ra ya kan ka. Dan tunut biang hasilnya dai baka kendon to ka. Sisa kila ya pom ya ke WC nawai rong bak sinong sewai rong bak sinong. Handrai hadin baka WC kelamut dan trekam. Kita kibriu ya persa sila komplain, sila ucor, sa office tong video. Tolong kumtasi. Okay. Sila komplain, sila ucor, sa office tong video. Kumuan ba sa darbar sinong kumuan ba sa WC. Sila baca video ban penuit ya kata kacing rekam. Kata kakam kedeko anak hang kata kakam ketut no hang ta. Akan ketem jongaru ngila persang mo. Ngila persang how to video bamentang ngila persang mencem video ula ai kisti sanga ban form ban pentema ya ku isi. Dan nakaliang jongi kadar bar sinong ya lum alang gajit ngatung ya kinong kam tong go isi mencem ya hadin bang lajit ke Kaki kinong kam cong ka wisi kia krek ban penbit bang ya ki kendon cong ka to ka kam kia lej man submit ke Henry kimi kibreu ki lej show video ban ucor ya kata ya kinong kam cong ka wisi hang takan ka kam ka kutno kengeleng na submit macam senam ka ya ka wisi ka office video kumbau petha ilum dorbar, harin bang ilum dorbar ngi form, harin bang dak form jaga wisi, kerat mai,
tinggal submit ke kata Okay. siapa office trong video andre hadin ba kata ko wisi ka kre ban trekam kimi ka gibril ki ar sau ar panding ki laju chor kan ka video ki ong intip ya kan ko wisi ki ong thai hata kom ke long ngar ngam tip ken ba thin ong ba kador ba sinong urang ba sinong ka isi trong ba sinong kam kwa ya kam pandrai te am kam le kan ta Okay. long ka daw ka ting trong ka pinsar ka khadarang se de namar ba mi kita ki bril te ki bathau daw ki bathau kun hun ko sinong long kata kam dei tang hakan ka ya ni ka ting long hakan ka tem chonga na du usam ar cha sao kita ki bril ki mi bathau kun hun ko sinong na we rong ba sinong ki persya ar rong ba sinong ki persya lai rong ba sinong ki persya kumta hadu ngam ta ini kita yai persya long nakaleng pat jongi ka komiti la ni ka bor sinong ka dorbar sinong ni ang nut ni kwa ba ka department kino ki ofisar long kin ai ya ka tinga trilang rengkat ba ni ka bor sinong te kata de ka ba ang nut ka kwa ka batrang jongi kino yalam sinong jongi ka executive committee sinong jongi ka dorbar sinong ba ka department sokar kanya tre rengkat bat kabor pendat sinong kenang ba kata karoi ke parmo kanwan Bali ka don pat skaway pat ka jingye ang te ka baong ba ki don ki totally ki long yen ki badu wat ya ka scheme JJM ya ka ba kim sim layo wat hadu ka connection do hadu yen ka jongki ka ba ar kawai gade bawa tu kauration du sim la ai ka jingbet ba kite ban yo kauration kisah kantai ka jingkeno naki ka long bet ba urang ba snong sim la ai jingbet long kata gin ba di long nga kan ka tur chong ka dorbar te oh nga kan da ka tur chong ka dorbar nga de briu chong ka dorbar nga de briu chong ka dorbar ba mi balong na ka dorbar te man bak kawai ka kam ka ba department sarkar ka batha ilum da korbar kino song ki bakwa tuan claim ka dorbar tuan penpau ya ka sang ya ka song ki ka dorbar te habak kita ki waipat kin itu dorbar te ngan ong kumno to sesi sien kin khot nem yu nong song snong baro ba kinwan da sha ka dorbar kaba pi pinum pe jeno yenuru ande pin ai ka hok ka bakiti ban yo long kat ken la long hakasinong long ne la da kinong song sinong pi atre rengkat bat kedor baru kini ki ai kilometer ta ki ai kilometer kum kene ki phun chong pi changa ro kanam ayure ta ken long te tang na manta ba kim tre bani tre rengkat ba kedor bar kamut pi pendu no ya ka hok long kalong kumne haba ya ka JTM ka kalan jong ka to simru ka batha manlum na kadorbar ba kinong song kiwan ban pau kadorbar ya ka jingkwa jing sang jong ki te henrai ki pat haba kim wan ban pau te ya ta jingkwa jong ki sa kadorbar kan tip ayu ya ta jingkwa jong ki dai tang kita ki bawan ki ba ban pau khmat kadorbar ya ka jingkwa long kadorbar ka tipte ban submit ya ka tang jong ki de ka jingyo kran jonga pat ki ong baki ki kwa la da panten snow shapi kata gen long haba ki kimci wan sya kadorbar te kumno pen kadorbar namar kila ngata ken ong ipin du archa sao mensua haba ki kila kren indon kam dorbar sinong indon kam rong ba sinong kita ki art sao san ying te hadu mentar kim pat wengno ya kata kapan ke dia jongki hakmat dorbar nakani ka jingle hiar jong ushulong mil ki kampen roi ki bapau ki bla urlong baki pajba ki penungkam na kinom ikmat ki bla jet kum kita ki MLA kin thop ya ka jing siang do bilat lenti ya ki jat hakikat tu kat ni ki jaka hapo kasnong hakapor belong MLA ba martel mukim ka jingkieng ya ki jat ka batei da ka do bilat hakawa umnyo ka bla mang na ka scheme border area development house nem arjar khatway haka jinglut ka bakot lailak tingka kabla penyo do MLA haka to kapor
uba Remington pengrup bat kawai pat kalenti ya kejat kabla mangshilak sanpo wajar tingka do MLA pementa uba bantai dor lingdo lingba ke SRWP arjar kat khandai arjar arpau kidang yo arjar kadwe ada kadwe biong mencua pada slap nomor 3 dia le no snam no dan isna tak kecil Kesik. Isna ni kesik. Ni saya je dong. Nang tang wak benak ni nang tai. Hang ni ke. Kalau scam ni dai yo entah. Wak sengan. Entom wak scam. Ni ai pun tai kit. Dekit kia kam ni le. Lele sun lele. Tak lah petkan. Tambang ngilong susah tapi ngaman man kesena ni kadang hap le. Kau nong senang dan susah ni pertama. Ni susah. Dalam susah tu tempat tolong man senam ni syakai ni kai gedai. Ni senang tak. Laput pisik. Laput pisik tu ni. Tangis nama man kisnem ke tak. Dan iyo batung kene ka cikir kenar cikir simen kene ka long lakam sukin. Kelaklang ni. Laklang ni. Don nemba julile repat ong tak form judan dia hab e mensa dum judan. Judan dah. Hadin dah kau suruh anwan nang ni. Anwan nang ni kan jai nang bai kan ni. Sakawai pat kabasngosi kalong babale kitnat sarkar ba pher klem de bishar chwa kila chupen sarwa kai kapisa upaj ba kabangin kedauling ba ka jingyo i baki post electric klem dala bansam boarding kila shu sarang ki pipe ki ba klem la ban pen poi kumjo ka top klem ka ka jingbom la ban ai ka jing shakri bo purai ka skul bat kiwi namar ki kam ki bla pentre ka te ka snong ki klem a jing men to yu paj ba balai habadon bepersyak kum kata ka dorbar snong ka sarkar kamla bantau daki lat kilenti ki bakat kum ka an Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya